meghalayapost.news. Ka Khasi Student Union Nongpoh Circle lyngba ki nongïalam mynta ka sngi ki la leit ban ai mynsiem ïa ka longïing jong uwei u rangbah ba la shah rong ha ka umbah ha ka Wah Ïewsier, kaba ym pat lap mynta la bun sngi naduh ka janmiet jong ka Sngi Blei ba la dep, ba u la shah rong ha ka um ha katei ka Wah Ïewsier kaba don ha Ri Bhoi District. Une u rangbah ba la jah ha ka jingshah rong ha ka umbah u dei u Bah E B Nongshli na ka shnong Umtasor Mawdkhar, kaba u la shah rah ha ka um hadien ba u la hap na jingkieng sha ka wah naduh ka lah Sngi Blei. Ha ka jingïalam u samla Bashanlang Kharshanlor kum u General Secretary lem bad ki dkhot ki la rah ïa ki marbam ba donkam ban leit ai sha ka longïing jong u rangbah uba la shah rong ha ka um, kiba dang bteng mynta ban wad ïa ka met jong u rangbah ha katei ka wah ba la shim bynta naduh ki bahaïing hasem bad ki nongshong shnong ka shnong Umtasor Mawdkhar. Kane ka jingleit sam ka KSU ïa ki marbam sha ka longïing ryngkat ki paidbah nongshong shnong ka long kum shi bynta ban ai mynsiem bad ban pyntngen ha ka jingïawad ïa ka met u rangbah ba la jah mynta la shi taïew, kata naduh ka janmiet jong ka Sngi Blei ba la dep. meghalayapost.news.